60 gram. 1 kilo 60 gram. Wan dih eh. Wan dih, wan khwai. Kheit wan khwai. Hano khwai, la ngat teng. Pa, la ngat teng. Pa, dan bok ngat mo. Sa shano. Ah, to, to, to. Kini ki dohkha kaba ngat last minute. Kan wan lo. Biang. Hashne pdeng ban sdang ma. Pdeng. Hai. Hashne. Hashne ni idur. Dan bok fai shibit. Ngi ai khublei phi baroh. Te ha kane ka por, na ka liang jong ngi ka shnong ngi ai khublei phi baroh. Te i don rangbah. Lai ar lai. Melihat ta. Ti shu ba i mayap. Jai be. Ngan na iter. La pha la pha ski ski la push ko. Boleh. Hah? Boleh. Dah, biang hai. 466 gram. 4 kilo 666 gram la ka pung kaba nyngkong ka dohkha kaba la rim bha. Bok ma. Oh, ni orang. 1 kilo 876 gram. 1 kilo 800. Lana, ngat te. Kane ka rung Kyrdan Basaw te volunteer te sngewbha leit sngewbha ni ba. Ka rung ha Kyrdan Basaw, ka mut ka rung Kyrdan Lang. Ba, ba. Ani ka kane dang rung Basaw. Leit, leit. Dang, dang, dang. Hoi. Hadien ba da pynsakhi da ka jingsakhi lang paralok te sngewbha wan sa kawei lama ba ka wan pulpit. Na wan biang khadkhar sa kawei. Na ka pung aïu? Kane pung ba ar. To ïa peit mo. Ka last kano hep peit? 1 kilo 366 ka last. 1 kilo 550, ha. Ka lama ka la kawei. 1 kilo 500. Hello. 232. Paralok la wan. Ba lai. Ka wan. Ngan pule ïa kane ka jingïakob khwai kaba long ha Urmynsing Joh. Nangta ka dang pule shuwa ïa i Paduh, iba long i trai daka bad kumjuh i trai pung, iba pynïaid ïa kane ka jingïakob khwai kaba mynta. Te lehse kat nang ïa kane ka por kat nang sngi, ka doh kat nang mih. Sngewbha ban ïarap ban pyntung lang. Ïa la phi la dei poi sha ka kdam jong ka lak kin ïarap ïa phi da ka pai rynwiang kata ka long kaba ïa thait. Ki pynlong shitom la ka jong jong ka bynta ka jong phi. Ba ai la paralok ba si kdam ïaleh na ka dong ïa ngi na khmat la jong. Ki volunteer ki long ka sakhi na ka bynta ki la wan na ka jaka, ki volunteer ki don na ka jaka ki long ka sakhi na ka bynta jong ki. Ki volunteer ban don na senda la jam jong ka jaka. Coba hek pa. Oi, la ïa bai bang sirep. Yes, yes, yes. Ka por jong phi ka sah sa tang 30 second. Peit ïa kine ki dohkha, kano jingkhia ka plat, kine plat. Ka 1 kilo 578 hamar barung. Hamar barung. 1 kilo 578 hamar barung ha ka last jong ka consolation prize. Yes. Ka por jong phi ka la poi sha kaba kut. Wei, ar, lai. Ka por ka la poi sha kaba kut. Wei, ar, lai, hap shuwa. Last, last, ma. Kane kaba wan rung last, ka wan rung last. Last one. Khi te leh, khi te leh, khi te. Ka last, ka last. Iya, ka te. Iya, betul, teman. Katai leh dohkha ba la plat ki. Pynreng pyrskit kane ruh. Last, kane ka last, kawan. Last. Last ja. Last. Kine ba last ne. De, last. Ayo, ni te. Last. Last prize, last dohkha. Phi sah shano? Mawkatheiñ, sha Mawkatheiñ. Te ha Khnah Smet. To, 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 to. Ka ba nyngkong la wan. 731. Ai, to ka dohkha ba nyngkong ba hei dohkha khar. 4 kilo 666. Ini ba nyngkong. Ka 3 lak tyngka ka leit sha ine i bah ba ïoh ïa ka dohkha ka 4 kilo 666 gram. Te phi sah shano paralok? Mawlai. Ine i bah i sah sha Mawlai, te shi kyntien. Mawlai Sleigeria. Mawlai Sleigeria. Te shi kyntien ar kyntien. Phi nang ma ban kamai na ka 1000 tyngka phi ïoh haduh 3 lak tyngka. Te kumno ba kine ki la wan kin ïoh lang kum ma phi, te shi kyntien ar kyntien. Ba kim dei ban duh jingkyrmen ba kin nang ïai pyrshang ba kin nang ïai pyrshang hi ba kin ym nang ban duh jingkyrmen. Khublei shibun. Khublei shibun ba phi la ai sa kyntien kyrkhu kyrdoh te kiwei ruh kin ïoh lang kumba ma i ïoh. Te to khublei shibun, ma i. Tiket number 102. Bad i trai pung bad i nongïoh ïa ka prize kaba nyngkong, ka dohkha kaba 4 kilo 666, ka dohkha rim na ka pung kaba nyngkong. Te la biang. Te la biang. Tiket number 102. Program kita ba wan jema tiket number 36. Tiket, tiket. Ai ba prize ka last ka la. Kita shu belong. Sha ma bu thok ka last ka la ka la ta ko shu na ïoh sha ko. Am da ngin poi sha ka last ka la ka last ka la. Am da ngin poi sha ka